Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kum ka shlem tray kam ka badai khmi ya ka ka shan jong ki khallung khna. Ka child line ka badonru ya ka snat tray kam hanongpo Ribhoi district kalanang peteng ban punpoi ya ki la JINGÂARAP hakaliang ki marba mardi shaki LONGՅING ki BADUK khamtam ki LONGYING ki badon ye ki khallung khna hagani ka kanti ka child line hapo ka JINGÂARAP jong ka kong iban SHA marpna ka badai ka center coordinator lambat ki wei kila lej ban penpoi ki marba mardi shaki khatsan dali ki LONGYING ki badon hapo ka snong Nar-Ang Arphomer Ribhoi district. Jadi ka JINGÄARAP ni lah sedang nadu bawan ka first wave jong COVID kata kalau nadu kata yo bakat du jong ulai March nadu arah jalan home. Te ka JINGÄARAP ni kalau kat kabala hi na ibor ni te hadin kum tu gibru kila yi ka JINGÄARAP ni te kila sedang ban contact ni shop office ni. Te hadin kata apa ni yo kidon kibri ki bawan cakmat ni individual donors ki reusimat ki bawan ban ai JINGÄARAP ini te lingba ka JINGÄARAP jong kini ki bring nilai yo ban ai kambun ka jing ai relief jong ni shiki ni ki LONGYING ki badan kam ya te ka wei ka longba ka ai JINGÄARAP jong ni shiki ni ki LONGYING ki badan ki klong ki khna ban ki LONGYING ki ba shakta ya ha kan ni ka khlam te ki ba shakta ya kan ni ka khlam ki long ki kini ki pa jong kini ki kena ki basu belas ni te haba nadu pas dang hi ka lockdown kini ki pa kini yo sho bandek bela te ki kena ki kini yo issue ban bam hayen te ki don ki bri ki bala contact ni ba ki fu ba kini ki LONGYING kin don ye ban bam te ni las dang ban bi ai te mentaka sini ni wan hanyo shinong Nar-Ang kan ka ban ai JINGÄARAP kan ni ka shinong Nar-Ang te ki la dal ki bri ki katu kat ni ki LONGYING ki balawan pediang ya kan ka jing ai so ha ka jung ni te ki ni ki LONGYING ki ba shakta ha kan ki khlam ni ai khuble ya i rong ba shinong jong kan ba shinong Nar-Ang i bala ai la ini ban wan ban ai jing ai so ha jung ki katu kat ni ki LONGYING nang ta katu kat ni ki reusinat ki ba wan de asbon ki ba ai JINGÄARAP ini bangin wan ki ba wan ai donation bangin ai JINGÄARAP ki LONGYING nang taru khamtam ini ya i MLA ka Longpo constituency iba amal bonds in ibala no senyam ini nan haki langki bang gidi bangin wan sam skin LONGYING nang taru iba ju ai jing kersan ju ai JINGÄARAP ini na kapor sya kapor kane kong syak so man pau ka jing sungu ya blai bala pelak yang ni ban ya don betah ni ha kum kasinong juga wei atau bila abang jet katuk kan ngut di LONGYING ki BADUK kita kham kerja tam badon la jeng thon ti apo kat tasnem dan kali itu mah tempa we ka jing ai kublai ka kerpang ya ka chai lain ka badon ka office apo nongpo de ka jing le ba ka jing ai don benta ka joki ko benta jongi kum ka sinong kham tam kini ki bela man yo i bela yo priang yang ni jai so ba de nim la ya ka ban klet ke ka mamaki kin nang la no senyang si ki pat ki sinong ki badon apo ka Ribhoi district ka jongi te no geleng ni jonga kum rumah sinong jo sinong Nar-Ang ya panpau ka jing sungu ya ka ni ka chai lain bat ngai wer lang ki pat ki seng halang yang kini kin ja society ki balaban no senyang khaptam ka ne ka jing LONGYING man jo re perthei ka be tiko bat ka ne ka khlam covid khat khandai te wer ki la da ki don kono ka jing so senai la ne ki kalat kalenti bakin ya no senyang lang idon sibun ki BADUK ki BADUK sno tahun re ki badon mentah ki bangila la ban pendem mentah jadi tang pendet dari don sibun ki badon po ka BPL